Kaseng Nyautrep National Youth Movement kaladawa banwang maror ya kigaro kiblapan kubor kum kirang basnong bat kum juru kum kinong pinyasnong hapo upot usam jong ka hima melim karat merwen u presiden ka HNYM uba Louis Dotolong habaklan bakilap sai kubor ulakeno bakini kigaro kiblaje yaki kum kinong pinyasnong kilale don bor bat kila INOC ya kibarjala kibomde khasi ban thiet jaka puta bat ban ai jaka ban china dukan bat ai jingbet NOC ban ring boarding bat kiwe uba Dotolong ulakeno dan arpu pratli kisnong kibala khli daw acting lang masnong nakajay benreu garo uba daw torong ulay tho banakalian ko office ka himamelim hadin kajing ICT kalakular banweng no mardor ya ki acting lang masnong nakajay benreu garo kapang tulong kajing dawa banweng mardor ki garo kum kirang basnong ki belong rang basnong hapo uput usam jong ki hima kasih kamtam hapo himamelim hagarat marwet dan ki garo sudah ki belong rang basnong haki saw arpu pratli kisnong de katkum ganek city ngila batha yo CM ka himam lem acting CM ba de ban weng mardor namar bakini ki garo kim don hok ban kamarang ba asrong le de namar kitan ki jik pen sisa ki ban kaliang ka himam lem kala de pha yaki ban pen ko bor ki tangkum kinong penia sino bat kadan hangni sa la ban ya yo mo kadang kali ke order juga di council kabal pelat nadu ka arpsan trek u match arjar kalai hagne ke order ke dis council ka betha ke hima melim ba ke subject kalong ke jingthong kirang ba snong ki ba omdai na gaja benre khasi po kisnong ba ha girat rhythm hima melim ba iya mong kabede ke subject bla ke dawanang da kene la betha inga ba dong ipi ba kamlong ka ba song an lanya dan nong rem bathong ikirang ba snong ki bom dai na ka jak khasi kum malade pensha ke city detat nyau na khatwe arja khalai tat adu bandala non ra ikik pen kila amendment apo ke khasils autonomous council appointment of CM deputy CM electors and rang ba snong of Malim CMship ak arjar nyau hakbede kene ke kam hare namar ki jing kam jing ki snong bat khamtam ki pa nong snong hangtu phila ban su ai ki jing ithu yaki da ka ba ai ne pan ku bor karpang yaki kum kino pun ya snong hanrai om kum kirang ba snong ban program jor yo ne choto sangma ubala issue yakini ki NOC danga ka arpu pratre ku Julai arjar fuar we issue kene ka NOC sha une is Mahidul Islam proprietor Masum Furniture House hapo pilang kata kini berkot kita benang su isu mentau benai Julai buat Agustus ya hadian ba ngilalap ikini kijing tho jing tar katkum ka RTI ka bangala file of aja kapsam ngi himam melim dalade kala kubur ba lapan khanti yaki tangkum kinong panya sinong amdai kirang ba sinong te hakano korkom kini ki jakre garu ki perakam na kaneka siljong rang ba sinong hadu ba dang haka arpo pra tarik arpo nyeun arpo rewa mengampek ne meeting ya kirang ma snong khasi hapo pilang gata ban ong yaki kum ka jingkhot hajar kene kene city ka bala tho done choto sangma ka badang issue arpsan tarik banai bapra arjar puar ngak lam lapor su ban print be tekane ke city ka long bala khot ikirang ba snong khasi khamtam une orang ba snong khasi wana po pilang kata bi ba uday ban one bed bane pen bed ki kam namar ba ki garu kila bana ba kala adon ke jing thmu jong ka hima melim lang ba ka jing complain jong ka sang HNOM ba ki sa pendu no ikjing orang ba snong jong ki te une orang ba snong ne chutu sangma khot sendan daga hajir ya orang ba snong jong pilang kata. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.